haga jingle kai Champion League kabahap haga Group E haprenga Feyenoord Persia eka Celtic haga ne jingle kai ka Feyenoord kala job da Arlanon haga jingle kai ka bahap haga Group H haprenga Shakhtar Persia eka Porto haga ne jingle kai ka Porto kala job da Lai Lakawai haga bau Galino ulayo bantiap Argol haga ne jingle kai kata haga minit ka Pra bad haga minit ka Khatsan haga jingle kai ka bahap haga Group G haprenga Young Boy Persia eka RB Leipzig haga ne jingle kai ka RB Leipzig kala la penlim da Lai Lakawai haga jingle kai ka bahap haga Group E haprenga Atletico Madrid Persia eka Lazio haga ne jingle kai baro ardali kenhun kia khai da Marchi gol haga jingle kai ka bahap haga Group F haprenga AC Milan Persia eka Newcastle haga ne jingle kai baro ardali kenhun ki klemla batun khijar hada bukot ka jingle kai haga jingle kai ka bahap haga Group H haprenga Barcelona Persia eka Royal Antwerp haba pai shega ne jingle kai ka Barcelona kala job sub da San Lanot haga bau Felix ulayo bantep Argol haga ne jingle kai kata haga minit ka Khatway bad haga minit ka riu riu haga jingle kai ka bahap haga Group F haprenga Kenhun Mbappe ka PSG Persia eka Dortmund papai shega ne jingle kai haga kela step omdon ki bala bat pen khijar Henry Day haga kela mit kata haga minit ka South Peu Khandai lengba ka penalty ka PSG ka layo bantep ya ka gol ka baningkong ka jongka haga ne jingle kai badia ka ne ka penalty la kan jat do Mbappe batang hadin Khandai minit kata haga minit ka San Peu Pra ka PSG ka layo yang bantep ya ka gol ka ar lengba Hakimi badia ka bol lai rap penbu da Witinha badai le magini ki ar gol kirang ile kai jong ka Dortmund ki klem la shu ban siu ka leyang hadu bukot ka jingle kai haga ba ka PSG kalala bat pelim haga wei pat ka jingle kai ka bahap haga Group G hapadeng ka Manchester City Persia ya ka Survina Swesta haba sedang jong ka jingle kai omdon gino gi bala bat pen khijar Henry Day hashwa ban kot ka kela step kata haga minit ka ba South Peusan ka Survina Swesta kala yo ban tap ya ka gol ka baningkong haga ne ka jingle kai lengbo ubukari badia ka ne ka gol la penting kana lengba ka jingle rap jong ka VAR haga minit ka ba South Peusan plus R bad haga kela minit ka Manchester City ka layo ban tap ya ka gol pen ya khai kata haga minit ka ba South Pinyo lengba u Alvarez badia ka bol ai rap penbu do Haaland bad haga minit ka ban riu peu saisin u Alvarez layo yang ban tap ya ka gol ka ba R naga benta ka Manchester City bad haga minit ka ban nyau peu lai u Rodri layo ban tap ya ka gol ka ba lai naga benta ka Manchester City badia ka bol lai rap penbu do Foden badai leng bagini ki lai gol ka Manchester City kala khori ka nam job dan lai la ka woi